ngin omla banlen ya ka jing shisha bakatu kat ni ki benta jong ka jilla ki dang ya kindu jing hi haba phai sha ka jing pinbiang ya ka umbam umdi bad ki shem jinjar hadu kata-kata namar ka jing kerdu ka long ka bane islam masuk ai ka nuksa habi di bakayem jangan mangar on tu itu nadu arajar shpo no masuk kurin sedang ada jom hadu mentah ngatit ada kemulu khatin spa arajar shimai na mentit itu hangi hi ke banum borwan ke jing hi bentuk implement yang kana skim kadai bam jiyo jaka nak jaka na katolong layo kita jaka sna lang ngimpat yo top kita top layo katolong ngimpat yo kita pipeline pak kila bangsa lanang tray di pipeline la dep saya katolong pat yo Kidon pat kijai tur pat kiba de ka mo for economic gain kiba de kibom sam chupat ba kibom perhat ni tak senang datau pat unta ke ki ko akan kontrol ba ki jaka ki badan tolong ki joki hakata tu kom haduk ba sarkar untuk persiang bandai ai syaturu empoi syai syairu nomor ba ngelaban ki klaim kini kikur bat ki ko akan long bet kumtu bakin yo long yelade sarkar jadi ban penek pensak ke kehabdan ke habaladon ke polisi ke dia maka bahkan encourage ban acquire jakasuk ban penong catchment area langi ban encourage ban kendan kidan imde balik saho yo ngi kerdu wadla ka Meghalaya kalong kawai na kithan ka bayo padiang ya uslap ubajurtam ha ka perthai ka yakhunpat bat ka jingkerdu ka balong sabapalat khamtam ha baphai shaki ayom terkhong kani ka jing ka dai namar ki daw bapher ki bakintup nadu ka jing kelas tun bineng ka jing pom pathar ya ki khlaw ki betap ka jing bambiang ya ki jing tei na ka bentaban pinya ya ka bat ka jing kella ne ka jing longsor bastet jong ki jaka ka Central Groundwater Board ka ladep maham lupa bapalat sanpo na ka shispa ko hapo khendaw ne kata ka underground water jong ka Shillong ka don hapdeng ka jingma menta kat ba katu kat ni kisngo ba kiseng sang perthai hapo ka jila kimpat shim lat pinbet ya ki jing habaya dai bat ko ngin omla banlen ya ka jing shisha bakatu kat ni ki benta jong ka jilla ki dang ya kindu jing hi haba phai sha ka jing pinbiang ya ka umbam umdi bat ki shem jinjar hadu kata-kata namar ka jing kerdu ka long ka bane islam hakani ka kella jong ka street talk ngin ya kren halor ka jing shisha jong ki jinglong jingman ki bakta ya ka jing pinbiang jong ka Meghalaya bagi sin jam ki bahap ban shim ban pinbet ya ka ni ka jing syabingin poi sya kata ka benta tingnya pediang subhalang ya kinong shim benta jongi hakani ka episode ningkong ning sharp na ai kublay ya iba Damien di Umdor I badai additional chief engineer PHE Meghalaya Shillong ni pediang subharu ya iba Bright Star Well Marbanyang I badai MLA jong ka Voice of the People's Party na po Maulai constituency ni pediang subharu ya Dr. Banker Langkar Malim I badai academician but researcher but kini kakot ka jong kadi kakot ka ba ilatho but pelat patba kakot ka ba ai kerteng understanding social sustainability in a hill town water governance in Shillong the khadu khadwairu ngi pediang subha ya iba ban telilang nari ibadai urang ba shnong jong ka Nongrim Hills president sinjuk kinong sinshar shnong nong thamai pelun but udkhot jong ka apex body halor ka river rejuvenation jong ka sarkar Meghalaya tinggal pediang subha phi baro saungu cha program hari kapor Padimin ke Meghalaya kalong kebeningkong hakari benyo ya kata ka policy water policy arajar kat khandai na bentar jing mentoi jing kinong pe jing ipila ban batai khindiat halor ke jing thmu jong kani ka policy but ya kita ki mat rekam ki jong ka haduk menta tak besibun ba aran tekani ka policy kedai ba purandor da ka water resources department te ka thong ka beningkong jong ka kalong ban penjana ya ka kombha ya ka haki dia klub haki jinan kam baper nadu ko di namta ka boarding namta ka rep areang namta ki industries kumta tatar kumjur ban penek mensa iki haki kendon ba khamrenti da ka ba dan ketilang bat ka sarkar kumjur bat ki department bat ki ba ki nong song ba ki nong ki thau te ba bright kini ke jing ka dai namar ki daw per ko mangala sengo ka pasdang bat ka wei ni kita ki daw let's say kalong ba ki san patai badan ne po ka jela ka jungi khlam
phai khmat cha ya kan ni ka jing pisngo kumno lo rata Kadai ka jing shisha hoi wat lada ka jela ka jungi kan dei ka jela ka baning kong tu ban warra ya kata ka water policy. But aswa jong kata hai sha ki expert ki lawon. Habidi bat ka jela ka jungi bat khamtam habidi bat ka Shillong kanong ba Shillong ka jungi. Ba kila dat ban ong lupa ban ai ka warning namta ka jela ka jungi baladangin shim ya ki senjam ki ba kirki kan bu ya kan ka nong ba ka jungi ba dia ka jela hi barok wei ya kata ka jing duna to ho kani ka water policy na do arja khandai kala one but lada pi go through ya kani ka policy kolong ka biang henry kindiat le se ka bangila ban bu yu dak jingkli kolong ba mo kadai habidi baka implementation kata di ka wei ka bangi ngila ban yo i le se na kaliang ka jungi but ngala banong ba mo ho ka responsibility kadai ya kita ki badan haka sorkar ki badan ya ka bor bat ki bala IT ki baken le ya ka badong kam te hot kum bakalong mentahi ngai i mau ngai tip ka kalong ka badong kam mang imla don ko wi ru ka jing em ka bala ban em klem ka wat kamet ka jungi ubri ru dalang shim kum ki adults kum ban repo nakashi spa haka body mask ka jungi de ka ka ba ni ya jing kam jongka Henry kuma kalong mentahi ngala banong ba mo an thai dang don sibun ki ba nakaliang jong ka jala ka jungi baka habban le halo jong ka water policy ti ba di min shabangan wan si ba ban ke kata ke rukom pentrikam jong kani ka policy pilang pensai shu na mana do usnam arajar ka kendai matang la don usnam arajar ar khosan na kaliang jong ka department ne kaliang jong ki bor penyat ke kita kisin jam ba kila yashim ban pentikna ba kan ni jing ngin kampen dunano ong la ban pendu pendam no at least ngin kampen dunano te ka senjam ka bakal asim na ka watar seses ka banga shutip no kalong ba khnang ban kam ban penbet penti kam tam ya ka jing ti yak ni deep to wells te manta gimla ban shu ti ban shu drill klumar yaki ban khlong ya ko na po khandau ya ka tu ngi haban sim ya ka permission shwa naka water resources ya kata hai ka sin ka bang atip ba ka di ka bala di ka bala penlongkam ka bala penyak khmat ya kata ten ri saban penne ya kini catchment man penne ya ki telong te kadang kham khandiat nomor ka di ka komlong ka jinglong trai ka jaka jungi te ka kham khandiat ban nya ha kata ka bede ba kita nomor gi don saki wei bat ki bor kum ka district council ki hima ki shnong ki thau saki trai jaka te habai bede bi tlong omi bede bet ki ka kham kadang sim stom hi khnat te kata te jaj bakam kam dei dengan department jingi ba implement nei laj nang tar nga suthu hi ba kita hi di jing nei ban kai ban di ka dei ba ka jing ti ki drilling ban khlong ya ko na khandau ya kata te banta ka la ya tham ka permission ngimla ban chu ti glumar ban khlong glumar ta baban ke ko ban yo so na pi namar ka jala ka jongi ngi yo ya kata ka jing hap slap ko jur ne ha ka por pade idon yakum kani ka jing pila ban batai ski nong pe ki jungi kata ka scientific explanation le se na kaliang ka jong pi Kemudian bon ba aran hoi ka jala jungi ka dei ka ba ka jala ngi lap nong ka dei ka wettest state ha India hi bro ko wei andrei ka science ka batai ba ka jinglong jong ka khandau ka jinglong jong ki mau kamla ka don ta ka retention capacity mo kata ka natural cause nata kidon ski wi pat ki cause ki ba ngila banong ka population kala increase ka jinglong soru kala rang yar ngasku banong ba ka protejung hi pro ko wei ka jinglong sor kadang dang yar house name arajar pra san po percent na ka protej pro ko wei kala long urban tika bumut menta kala palat ka jinglong urban tik abangi plan abangi pet ya ke ngi pet ya ka future ngi haban perkhat ba ka kan ka jela jungi ru kandang long urban shu kat kipor kisngi banang wan but sakawai ru idon ka jingker do kat kum ka research bangala ale bat kiwe kila ale ka long ba kadi ka governance issue kata kadi one of the main reasons governance issue ka bon andre bon ki bri kim yo te kadi ka governance issue ka bangi hapan tackle ki bangi hapan ya perkhat ba ke ti ba nari kum urang ba shnang ko ban tip ni fikhin dia halor ke jinglong jingman jong ke jing pen biang hapo
nong rim hills ndai la me tu kendiat ka condition kuma kalong mentah beli sebun ba aran kabidi bat ke hasinong alano no kam judam jubiang ni ring ni hap su hap long content mo ni hap ya hun hi te bat ladang ya nujor bat isnam ki belalek no mensua tapi nomor ladang keren ya kanong remhils hako ini ki meeting ni ya keren ba ka PHE ka trupor ka bengiyo ka in 2005 the volume of the water kan supply hap nong remhils ka 2005 te dang hakini ki lihat snam tinggal ayo banyak keren ni kata bat ke department tindak yang department kelas sengap te little bit nila ham biang menta ya kebalong ya mensua nrai ke jing perdu te kidang kerdu hi kibri dang dan hi kibadang hap banthit tang sula poi lili ini hi dry season nrai ban ong hi pat hi yang si yang ari yang bai hi kibadan ke connection regular connection ka way bai te dadai tang si yang ari yang kala hamlong solution hi okay ti ba di men sistem pat kani ka problem ni kam dei tang ka problem kam ba kalong urban centric kini ka hab ru ki jaka nong kendong kat kung ji smu thu ji balei bangi i pat ba kini ka jing ka kham bun hang ni po sor pi ka jing asor kalong ba ki breu ki shania betang ha ko jong PHE kim da dan than ki wi ki telong na mar kam dan jaka su hi ban ya sim telong na we kala kham ya te ka kham po sor kalong ki shania ki PHE ba ki municipal dan kan ni nong bat teng biasa kadan ke jing du na ka PHE mana ro kidang dan ki telong hajan baki la ban sia tahan ngum tu makidang pahu ka jaka ka puta te hanong kendong wala ka teng kadan ke jing du na komputer kam PHE kadan ke jing du teng batwa ki hendo batkot ki pipe ne hanong kendong kidang dan sakiwi bat ki telong ki baki la ban sia wala ki mdai ki bala pen khuj tamba tangman sepnen kam ha ka por ka ba don kam kerki kalong handai ha selong kim dan nak mui kalat kita kibreu ki haban lesi da kadon ke jing thut ha jing ai jing sam te kibreu ki man se ki haban thet i mar kim dan da ka lenti bat te kham pau pha po sor kemun ti haki jaka nong kendong pa kun resolve kum kini ke issue lada ki don kum kini ke jing em kum kita ke jing nong kendong ka sok hi nomor ba ka kila ele ya thu ki office ki office tang step hi kila le marbar ban maramat ne ban penbiang ne kinu ki jing bagi la kila kile hi anong kendong te hasar pa ka khniat ki permission ki pludi ban ti ya ka spy ban le ka dan bun khame andat urban affairs te ban repair wi pa anong kendong kala ban sim singi hasar kala ban sim banai renteng jutu kita te ba bre piaso ke dan kita ki jing but Pi kumu MLA ru pilara bat pila penyu sengo ya kini kamat apa assembly ban discuss alor ki jing namar ka kata ru ya kamaulai constituency hi baru akawai kita ki mat trekam kita ki project ki bla pentrekam hapo maulai ke bagi bat ka hi nakaliang kini ka sarkar pemerintah ke ibu PUE habidi bat ka maulai constituency te kalong kajing sya bat kamdei atang kamulai constituency kajing kerdu hi kham tam dalat poi hi ti benai terkhong mo kamdei atang kamulai de kumang ye osmoni ba lari mo na kalong senong thma na kalong serenja na keleng kasor parwat senong kendong rugi mat kata kajing te hoi na kaliang kajonga ngadon kajing sokhya namang sothu namar ki pat ba ki ut bat na kaliang kajonga ngalara ru igini kemat buat apo assembly dan kli namar pi shwa pangin sotu gidong ka mentip de namar tadang abu e kli hapo assembly ya PHE minister ban kli no uba ka katno gidong kam hapo pasal shlong bro boy ban katno hapo kasno mulai gidong kam bat hadu menta menepat katno nakaliang jong PHE kalala ban penbiang kita ki te abang yo ya ke reply ngait barok ngi ya ke reply jong PHE minister hapo assembly tengilap ba kidang bun ki bampat biang ya ko te henry ngaswa ban pentip api hani habi di baksnong mulai ma gidan lai benta ki apa mulai ki bawan ling baka PHE department ka balingkong kali gani ka bang ong ka pat ba kini kawan nang tinapo tolong solang ka badan po konton masar te ka ba arpan kali gani jongka greater Shillong water supply scheme ka ba poisha ki longyang te bat ka balai pan
tang hai kini ki khenjat snem la penrung ya ki katu ke di benta ki snong mulai mo kham tam ke di ke benta ke banang ni na po mo kro sing motowar sharum ban nang ni na po nong kwar block 13 thlong shadu samuyong la perung ha po ke ni ke jal jivan scheme mo jal jivan mission te katu kala ya kadon ke benta ke ba ke ni ke benta sini sapo ke lan motowar ke katu kala complete ba kalong ke jingker khu nam ta ki nong song snong satu ba da kum ha ka sitio kom ba laisien ki yok halaki tingkong yeng te bat kani ko ke benta pat sotai sapo lan thlong nong kwar pan adu menta ka jingtri kadang ya ba ngi khmit unti ba kani kan sa dem ten rei ko wi pat bang ko an ra ni kan kani ko problem kum de ke benta oh kani ke problem kani ke bala slam la kalong po mulai la kalong sekiri ki benta jong ka sur shilong te dei mak ta daw nadu wa arajar pra oh la launch ya ka Greater Shillong Water Supply Scheme ka phase 3 nadu arajar pra nei hadu menta la jan khat pra snap la sedang ya ka phase 3 jong ka Greater Shillong Water Supply Scheme bat la da kani la pentri kam wood ngang trai ki babun ki dong song ki numat ikani ki jing e ndai hadu menta mene kamu tang si drop ru 4 jaw na kani ka Greater Shillong Water Supply Scheme badin mang tadau nglara ru ikani hapo yang dorbar tauan ban keli no PHE minister ndai so comment namar hakani ka last session ka barang syudat ka reply na PHE minister ka long ba mo menta ka jing trai ya ka pumping house syati sapo mau plang kala ya ban kat kum ka reply ka jung hatu por uang ba kum no ka hubunai November e trai kin pom la ngam bakla na ka stage 1 ka stage 2 na kum November usnem November menta usnem bat ya kata ngai kini hisngi ba PHE minister rolet syati ba kala don mau te ka don ka progress ban le sing ong idon ka jingkermen la dakila ban pentulun wud si ba in kam tip bai lam batai namar kindiat namar kata ka progress kala dan tamba beli pa ka klem trekam hakini hisnem la le khat pras nem bai ba yong ka jing hi ke babon ke mal ong fi mene namar ba kadi ki jaka kumno banyo jaka te ka dijung dile ya kini ka pumping station stage 1 stage 2 kidehi bangim yo ki jaka namar kadon ka jing wit kendiat ka bede bat ki agreement bat ki hima muflang te nei galong ya kita bro ke molong menta kila dep hoj kala ka por kala ayat tapi ngila dep stage 1 stage 2 kumai sa mene MLA jungi ba ka stage 1 stage 2 ru menta ngila dep test menong no ngila test ka kala long successful kala kiu hadu ha treatment plan ke ba dan hamu plang te kumolong menta hi ngatrai ka jing thut na ki trai jaka nang ning tai kam dan syu ka di stang man pendep ya kam barangsa te barangsa menta kalong ba di stang ini jing sam hapo snong kidang sakot dia kini kidong baper okay ta Paman Ker, ka research ke jong pi ka kedoru ya ka benta ka bakong san jong kidor bar shinong. Bali ka kata ka benta jong kidor bar shinong ka bakong san ban te lakam ya kani ka jing ki dor bar shinong ko mapitip hi ki de ki mengila ban ki grassroots institutions. Ki dor bar shinong ki de ki balong ya jantam mat ki pat ba. Mo ki snguthu ki jing jong ki pat ba. Kitip lada sneu lada do umru ki beri kili mare shano kili mare shwasha ki nong kit kam shno mde ja ka PHE ne she te bat kar rukom sanchar ki jong ki dor ba shno ru kalong ka ba khlain ki sanchari ki katu kat nengut mde ki ba kum tak mo da ki spa ne da ki katu kat ni hajar bat ki don ki dor ba shno ru la divide ki haki dong thì cái một cái chính sinh char cả kham cũng ta cái là streamline cái chính sinh char là kham lạ phần page cái cam cái jam cái bede bật cái bam di bật cái cái cam thì hakata cái kom cái dor bar shnong cái long cái ba layer cam bang là bạn cái long very effective cái long very efficient haban page cũng no ya cái water management ya cái water supply hay là jong hay shnong cũng no ban pen biang but hakabakut pada cái đây bây karukom sanchar ka jongki karukom trekam ka jongki kidon kidor barshnong ki ba trei bha ki ba ki pat ba ki ro ki kidon ki dor barshnong pat ki bom sut nhiều ki ba kum ta kan ki ba ma namar because kini ka office kini kim ko nongkit kam shnong dor barshnong kim yo tulop ki shulong voluntary bet kum to te kata ka research nga kalai kum ta bet but ba kini ki dor barshnong ki don kini ki
kini ki rules selain ki an ki kendon ki belong uniform ha berok khoi we dor basnong don we dor basnong don kum we pat ti kum tak kalong kalau along very complicated kan Mbak Nari fikwan benrap kendiat halor ke ibi baban ke. Kadai baran kadai boy ong i baban kier. Darbas nong kasyong hina kawai kasyong sekawai kasyong. But kumakalong mentangi i bagi darbas kilawan sakmat. Long bat indai su kum haki tu por ba mensuama ba ki darbas nong kitre long bai one man army mo bungsin tang teng tang long bas nong ba secretary ni dai mentala ngin habang ilek kinu ki jingalang ilek kinu ki program i kila don ke participation kum ba ong ba manker kirang ba dong nang tapat ki we ki member ni la pen involve lang knang ba ngin la ban ya substitute we kum ba ong no mo teng la sulit meeting tang ram ba snong we mi thu ta kai te kani ka jinglong kala kampenlong responsible ya ki para membate ha ka bay dei bat ka lele te nak liang jong ka PhD lele ka dei kawai na ki department ka bay tray hanjan gin bagi bat ka dor basno mar kumbai la ong ba demian men ha ka bay dei bat ki permission ki bay dei bat mau banti surok teng kilek nak liang PhD si banai ro 4 yo andre da ka intervention ka jong ni kum kinong kit kam sinong teng tang kila ong to lele nang tre ni sa sina ka estimate ni sa pai hadit kum kita ki because ngila along no kum siang din ban penya dep ya kam Ti sakawai pat baban ke ni research jong firu ka do ba ki ngi sutu ba kadan kata ka problem but kani ka problem bane ngi iba ka jing pensisa ni ka problem kalong ka jing don jing kini ki break ki bade hisnong ka control da ka kur lang ni ka clan ngi la man ong hatu kata kalong advisable kalong healthy namar ngi kata ka influence jong ka kur but ka clan ka kham khlan ba ki katuk ni ki jaka le se hapo shilong hoi habat ha kabayadai bat kini ki kur ngalai i bro arliang kidon ki kur ki ba biang ba long ki bat ki kam sinong ki buran ki jaka puta kidon ki tolong ki biang ba ki sam ki breu bat kidon pat ki jat kur pat ki ba de ka ma for economic gain ki ba de ki bom sam chupat ba ki bom perkhat am ta ka sinong ka thau bat kum ta ki kwa ban control ba ki jaka ki buran ki tolong ki jongki ha kata kurukom haduk ba usarkar untuk persiang bandai ai syaturu empoi airu nomor ba ngilaban nong ki klain kini kikur bat ki kwa bakan long bet kum tu bakin yo nong yelade ti hakata kerukom ti ki suffer ki breu kan ki pat ba super khat mo fi baran ki breu mo kin thit man kasngi man ka tayo ti kat no nakatulap mo jong ki hap span nakabai kadon ko wi ka sinong hang ni shilong hi ka ba kini ki private parties ki de hadu khat pras pa si benai ti ubala ban ya bala ban thit kata ka connection thit ka bai connection ka ba la ka jong ka ba rem ba tu bom la apat hap thit ti ka bomot nomor ka ka dei ka ba don kam tam ningkong ai hap thit ka man sa perkhat pa di ki ki jing don kam hadir la ni perkhat la da ngaduna hieng perkhat ki don kilong hieng ka ki bangala ekran ba ki hap ban perkhat cho ban sumru syo ban bata khamar ki hap ban perkhat ti kum kita ki jing ki bo pun ba tak wat na sor chelong ru kan Ti Pak Dimin, kat ka PHE mo karukam penbiang ha kandong ba ka pendap penbiang ya ki jing don kam tang sya kum ba siteng jong ki lai point san lak ngut ki nong song snong kata e no pat ki wei ban depend no tang ha ki wei pat ki sos kum ngi la pen ki wei ka ni ka jing khen ka 3.5 lakh bat pen bet ya ka pat fi kene ka 3.5 lakhs kene ka di ka kajing dan beri ke bagi khen nadu por bagi tak sedang ya ka kereta selong kamut apor ke por bagi sedang ya kata ka phase 1 phase 2 de hendai kamdei pat petang ke kereta selong ke bai kidan pat ke municipal kadan lagi jong kisos kidan banyu teligi municipal po kurung julum selong tengi dan ki skim kembal ong sa mene ka badi bat mulai kidan ki mulai solang kidan tinang tadan kini ka wa nang ni napo wa khenru ka ba kidan ki bal arem mengine kini kidan tinang tada kidan segi lokal kum jongki niki ba mener mau tawar nang tada kidan jongki nang mensong ki jongki umpling kidan ki jong ki skim bangi snak nang tang ni kita ki snong
Dia kan cover hi mana kan kalau cover bun palat banyak kata. Kena kini kejing kan lailak steng kemur kedai tek tang nak kerja selong. Kam dari tan ba you kam kan kelum langi kita baru kan kelum langi baru kalau cover hi kan 80-90% ya ka selong. 80-90%. 80-90% nggak ada cover. Namang nggak don ki skim lai jong kum halau sok ton nggak don kita ki skim nggak don. Okey tahu. Bak berang ko apai kin dia ka Jal Jeevan Mission ini ke JJM. Ni kung ang pimina kata ke implementation kam ilong ka ba renti but ni ki delays ru ki don hi. Kam tam hapo Garo Hills. Ngam tip i ba di men sapin sha kam shibit ba hatung kita ki jing ru ha implementation ngi phai sha rilum khasi ba jan ti hang ni ne ka debit ha po Garo Hills. Tama ko ban yo smotion fi bling kini ki jing de ko trekam apa kini ka policy. Hi dang 14 lem matrangi ya ka statement ke baai do PHE minister mo wat ha wedi bat kan ka Jal Jeevan Mission te na ka jingkran ka jong PHE minister hi ong ba mo ba ki babun hi ki JJM mo ha ki shnong ki ba pher kan thup lang du hapo mulai kini ki depend na ki water source ki bran hapo shnong te kat kum ka report ke ba PHE minister ong ba ki babun kini ki Jal Jeevan Mission mentaru kin terekam namar balai namar ba kitu ki water source ki babun kila sedang terkong ba kila thut kata ka report ba just recently in PHE minister tenri ka jingkli mo ngia kerni ka Jal Jeevan Mission ndai ni poi biang shani ka water policy 2019 but again hang ni ru ka statement ka jong PHE minister hu ong ba mo Hagajing Shah kajing mi jong kene ka water policy 2019 kalong ban prevent mo yaki water source ki badan hapo kajelahi baru away nrei ka ba kan kum ka statement ka bangiyo kalong ba por PHE minister ong ba ki don hadu kum ba news pa south neutri ki water source ki bala sedang bat ki bala yap Hagajing Shah kajing temu ling ba kene ka policy kalong ban pen KM ya kita ki water source tenrei habang apit kini report ki bahini sini teng ka pendiau yang amo namar beli ho to so komen kata ka Jal Jeevan kelawan kat kum ka mission jong ka kalong ba man nak triwien ki dibandon ka wei ka kor mo kata ka mission jong ka Jal Jeevan Mission tenrei la dang ipek pada po ka jela ka jingi kamtam la da piekran ni sha Garo Hills lei tengin long ban yakran i thai pi ki babur ki risk ki issue habide ba ka implementation ya ka Jal Jeevan Mission chapo Garo Hills ndai wat hapo Khasi Hills su ki babun nga poi si ka tu ni ki jaka ki ong ba u pipe tu la poi no Ko ndai ko kan poi ti kita ki problem ba le se mo numla ban kran ndai le se kum nakaliang jong PHE kinu ki implementing agency ki bala ban ai ka juba habide ba kita ki problems ki badon habide ba kom implement wat ya ka Jal Jeevan Mission ha keling ki jaka no Ba di men pencai kin dia hatu ke rilum khasi jan tiaru kamat mo yo kum kata ka ju ki jing kajing fi kalong kum ne ba kajing ka kom pandai kam ni ka Jal Jeevan Mission kalong ba uniform ba ko ka jalla kam dei ba sa Garo ngile ka moy sa Khasi Hills ngile moy naman ngibut ai buat jong ka government of India kata ni khot ka guidelines dengan guidelines su kadi ka ba perking mla are banong ban sutrai kum tu ngin ai ngin siu no ka bil kontraktor kidan kita third party nganta kidan kini ki national wash ki bawan na Delhi ki wan kini ki central team ki wan na ka por ki su jet kum tu ki snong khamong lupai ngi ki sulet la kalet ki check te kadan kalong ba perking har kom trekam te re kata ka jing ong le se ka wan ka jing wan kalong ba ting kadan ka jing ba ki try jaka kimpat ai kajing jungi hi ban kong gari kajak ap hangi hi ka ban number 1 kajing hi ban implement yang kana ka scheme kadai bam jio jaka na ki jaka na katolong layo teng ka jaka sna pelang ngimpat yo katop teng katop layo katolong ngimpat yo teng ki pipeline pa ki ladang sa teng ladang trei tu pipeline la dep se katolong pat ngimpat yo te ngim le lupa pat di pipeline la sat layo katolong pat kat ban trei pipeline yo kala aslam balat kat ka bagi nang yo permission ka nang yo ka lat ban trei nginang trei la ka trei ten rei banong ka jing ka don wat kini ki jingwan jo kini ki bana Delhi ki jing le ki that party ki ru ki lap ki jing duna mong bangi ngim duna hi ten rei ya kata jing duna ki pen i ngi te ba ki pen i ngi ha ban pen bet kan
ya ban pen bet bun sen hi kat ke bagi pen i ke jing tuna ngi pen bet te de ba ban keteng ya pas ngi ku pat ba ke ngi ki pat ba ke kita kila ki lenti bingi la ban le khanang bangin penne pensa ya ku la ka de halaki yang kisam la ka de ha ka shnong ke bingi la ban le namar pla yo song ka problem na kaliang ka department ila jer keteng ba ter unta ta ban kaliang ki pat ba ke bingi la ban le trai na kaliang ki pat ba te ka kalong ka ba amarang ya dan lagi jong ki jing mut lagi jong ki jing perkhat but hap penrung shoi ke jing song thu hi ba ka ka le ka badan kam hi nadu ki level ki bajrong tam ki sarkar hadu ki pat pa ngim dadan than kham tam ki jakasor kata ka jing song thu ba ka kolong ba kordor do kata tat anda la kerdu ka don shu ki porter khong kin sia perkhat chipang ka ndrei bor shi snem kam dadan than kata ka jing perkhat chipang ka hot ngitip kita halaki jong ki yang kisam ngila ban no le adakar ya ka conserve ya ka bat kum ta ter but aku aban wan biang chutu ka water policy mo arajar khat khandai ka bong ba kat kom ka water policy hi te ka dei ka ka dei jong barok hoi but barok hoi ki dei ban yo lut ya ka but ha ka ju bet dei ban don manu kata di ka policy but ndrei policy kan sabit ka policy nomor ba ada pi implement ya ka ne pim implement ya ka ru ngan chuong ngalaban ong mlaban nei ai ke ka bangidon kam hate ka debit ka ki legal instruments kan kum ki acts ki ngidon kene ka act ka ba debit ki catchment areas ka banodu 1990 ma ndai kum ong iba apat kini ki jaka ki puta ki wan rajing ka bobon ba wat ban penwan long dur ya ki acts ru ya ki legal instruments ru kalau ka ba ba do kata ngidon kini ki land tenure system ha ka region kalau ka ba ba mat pentrikam tiba nari kendiat halor kita ki kum ke jing so thu jong pi kita ki long term impacts mi wa khtin phareng ani ta ke jing ta ban ne islam habangi phai sha ke jing duna ke jing kerdu ha ka jalla ka jongi kata hi ke ba metat ila kren ba banker no kani ka catchment area act mo nga thai ka sarkar kala dei ban chim ka por pi ladang ipet ya kani tang kanuksa jong ka social pin iba ka long setengkat no kala desert lada pipet tangi kan ke cloud like kor kepada ni lada pipet ni te hak por bangi nang kena bat benta ki yang kila nang kiyo la jan tengku sini siapa dodarsan tekan ni kadai kata ke bau department ki jongi kila ai hangi ban ong kata ka kendai ba tong mo te nang ni lada ka municipal ka PHE maximum ya ke urban area ke kata ke nang ni yang dari PI menta kini ki telong ro ki sedang menja te hakui we ki sinong ro la da pipet cha sora ro ke sora ketika mo what is place on earth and they come down tang supaya hapo ki sejan bele long kita ki ba ka sarkar ke dei ban penne pensa ke habdon ke habala don ke polisi ke dei maka makan encourage ban acquire jaka syuk ban penlong catchment area lani ban encourage bagi kindan kidam kila ban long multi facilities dam multi purpose kala ban long ban generate light but apa juga for drinking purpose kum kita ki bedang don but habang ipet ya kasar idan lat sudah community menakan dengan suya tu ipi ba aron ka world environment day dia ngalak day ban ai jingkren ha tu sengi ha pe mau pedang gawe ga ba suggest ya ki bri has neutral bat ngakren kan ni ki khamtam ki sordar bat kirang ba sunong tu ngong nadu menta pide ben enforce namar ke dorbar sunong ka don ka bor baklai enforce kani ka an hapo ki nong song sunong syati jong pi ba lakum nu kin thung atli udiang hapo phalau jong ki bat uni udiang kim dei ben pom long ngilang ni kren hasar kehadiran sanang tala dang ipek susu kai ka jing kerdu ladang krem yang ke jing duna ka table water mah ka ground water table water kala duna wale ni konkret lut te ka iu ka kendo kam yo su ban recharge ti kum kani ra trai ka sarkar kala ade ban perkhat tumnu ban le ban pen im yang te bahkan recharge si nan kam ong ban hab ban recharge bangin le da kan ka mechanism ni kalong automatic recharge
manually kalau tinggal lagi man perkat hakum kibide bet kini ki nala ki ro maybe ko habak la don kini ki ETP ki ha kerja kai ki mau pi reuse ka dam reuse la ban don kanu ka space wakil la ban pengam sport kendo so that kan ka kendo hi kan yo ban pani yo kitu ba haki jakale kam tam ki ba ni la ban tung ding Berarti ke polisi araja ke kendai ke taru halor ke rainwater harvesting but ke groundwater recharge don katuk ani contractors bagi sengo bagi layo ya kata clearance certificate hendai kim la apat ben pentrekam ya kani hanu ru kompilan patai ya kinong pek jungi ba kani kala ayat bet ya irenti ya mentah kani jusiang anum la ben patai nomor na ke PHC kan implement ya kani ka rainwater harvesting rooftop rồi cái đây cái iPad cái beran kam ha nomor la hayeng la ka tu ko ke ba jauh apa kita nom yeng jungi ila ban pelang yengi ha kini ki top se ki di dan jaka kham he le kham he kala ban dap ba ar nai le banai te jing sa ngim dan kam hiru ban dong wan kin wan kontraktor ne ban wan mano la di di ban snai ban pelang ya kata ko ke rin rooftop rainwater harvesting dan đây ban ong ha kata ka jing sem jing e khandiat nganom la ban ong nomor ba kam dei ka scheme implement na ka PHC dan đây kemen si ong pak dikipai ba kam tam serselong lei bala ong na konkrit na kam ngam no khandau da ai kan lang no hapok top kan yo ali sai pot lang ban yo ai sentiu yo ai kita ngala si ong dei ka implementation part nganom la na kam dei na department ji okay ta ba berai hatu kapor kla demo ya kiseng san perthai baro ban phai khmat ban penle jingmut khandiat halor kani ka benta na mar kumila agri hini rubas dang ka kani kam de ta kamat ni ka jing e ka barang shen kla don ya ka imlang sa lang jungi aslam enta ka jing sisa ka ba fiong baran but khtiat chon poi sata nei nomor ba apai kran ko ki report la dam bakla iman hau arajar arkulai kami ko ki report mang ya kran ya ka jing kerdu rehinsha ka kam kerdu larang inang penuh kam ya ka mau ketari ka we namar kat kum ketu report ngam tim nglaklet no manu bele itu report tambah kat kum ketu report kalong ba kumba 100% na ka mo ka bari ban poi siki yang beriu 6% dei na ka 6% ka ban poi siki yang beriu 100% kam poi namar bele kidon ki leakages perkat pi tangga taru ka jingdu 100% But dia kata ngani tu ipi ngalap dah lagi jong ki khaman hapo ka constituency ke jonga. Aku ski ngai penbet bagi nok penyat snong banyat hapo ka snong mulai nong kuar. Ondang layan ngilam ba min miet dalak kenca ne de yo sngu ko ba tu tu. Kam ni ka wa. Dei di ko ka ba lik na poki pipe. But pila ban mudur ba ka jing klan jong kata ko ka ba overflow ba balik ki pipe nei. Kadon ka wei ka kenro ba kalong kham na jrong te kadon kanala nang te kawan ta ko na te na top ba overflow ba balik ki pipe nei ka tuot la kum ka ksan ba hadu ba ka pendu ya kata ka suruk ka ba syapo tengiat kata kalong barok ko ka snong mulai nang kuar te ha ko singi ngelet ba kita ki engineer singi lam tong em ka te kan numla manlong mo ya ban solve the problem kuno ban mo kini ki just indai ha jaka ban lik kebon la di ban nang ai connection kambun ke syaki brio te so tanan ling ba kajingwan hang tu layo ban ben bat layo ru ban ai khambun ki connection shaki yang mo te hendian poi shaka ka water policy la pipet kat kum ka water policy actually ngong ai pi te kalong ka ba biang ka water policy kat kum ka water policy ka ong ba mo ngidei ban tap ya kini ka rainwater harvesting bat ka ba ngidei hiru squat berkenal bahwa slogan jangka central government habis di bat kumdo bentam ya ko kalong ba catch the rain where it falls kata dia slogan barang so kan ikan ya ba bat ngi actually kat kum ka water policy kala keren bagi kino ki ban thau yeng thamai kino new buildings actually ki di ban done within their plans ya ka rain water harvesting Dai ka basosi kalong ba takadawing keren do mene mo ka implementation part ken ka fail nga so ai kanuksa habi di ba kayeng ke jonga na ngar kan itu ipi mo nadu arajar spo mo banga songkurem ya sedang la ka jong kayeng hadu menta ngathit manda kununu khatsan spa arajar sibnai nga banthit ya ka te anak lasna kayeng ke jonga ale kamno ngastu ke jong kam ko bong i ba
suatu itu jongkam bantap ya kenika rain water harvesting ngali apa ke yang kecunga dan karon ka filter dan ngasna underground top store ko hang tu but ka experience kecunga tang tahu senam lada ngayo bantap ya ko mo kamot da kumlo sao lan hendri benai ngam dong kamatit tang naka rainwater harvesting. And again, as per the water policy, kaong ba kinu building di basna ni, mesti tang basna ke rainwater harvesting, mesti we have to make sure ba ka dibendon ka jaka. Oh, mesti bendi konkret kubong i ba nari mana. Wat apa ka yang rung i dibendon ka jaka bangin ka di ka ban recharge ketika underground water ka dibendon ka jaka ka belong open ka kendo. Dia kata tadi as per the water kanika ka water policy. Ndai tang bata kada ko ngasong IP pan rei ka implementation dah. Ini kan mau ngia kan katkom kanika water policy ka keren ru abi debat kini ki gitu ki bangi ong ki catchment area. Ndai duk mentangin i ka results. Oh. Te ka i ka bangi dong kam golong ba. Go back to the water policy. Pek ka i ba ka keren and nginya introspect kan. Oh. Na du u arja ka kendai ka i ka bala le ka i bam le kum implement ka. Hang tang ngin sa shai bat ngin sung thu. Iba nari la ko ngu nudum net kuan bentrap kinda kay halor kay ibi baal bang. Nga kwa menrap kay jeng keren jon. Di nga kabidi bat kan ka remote harvesting kalau kemudian kama. Tingi lai implement ni kani nakador bari mencuan nadu ki arajar khat haka ka building permission ke jongi ke bagi national hadin bela tu ka por ni dan nusim dawan nusim issue pat sakawai pat ka building permission ke bagi national ke IT guidelines kelalong ke guidelines wa pen hap mau pen hap siap ke portray na dukan no beje nah kita ki barok ki guidelines ki ladon barok ngadang syong bat i men jung ba Demian iba Fabian ni dang lengo yang bi tu ki guidelines kumno ki ladon ni ini ngi lai don na do tak por but ya ka rain water harvesting nadu arhajar khat we yo permission barok kila don rain water harvesting. Lada pimdan yang kata tinggi migran ni ka permission. Okay. Kalau ke bayar si sahabat kumta kibri ki badan ni tu lai sau benar kitab ada yo akasi liur kan dikum slap leli komentar ni haduk November kadang slap temat kadang dah haduk February March April kan. Baban ke ko man ong e halor kata ka benta so bangan yo sngu ye jingkren penkut na pi iwe pe kan chupen sno e ka jingkren ka jongi ba ngi ki jingdon kam ki jongki dor bar snong kum ka snong jong pi ba ki don ki jongki kendon mo man le kum ne kum tai bat ki don ki snong pat ki bom don kum kini ki jai but ka e ka ban kam ba ban ka de ban pe haduk ko bakut ken ba kum le se ki yen ki don ki plan la ki shna shisha ne kum no marbon ki ba kum ngi tip hi kim julai kita kumboong iba bright mentan ru bangi di bendon kita ki jaka ki ban bahkan ngam ko slap ti kadon kim kita ki jat bylaws ru bakin don kita ki kenja suk pits bakin yo ban recharge kin ka groundwater nomor kani ka jela jungi bro ko hi mut ngi don kam bai uslap dum don slap dum don ya ru ti ngi haban kumba fi ong menahi kan ngi haban don kata kenja storage ya ko haki bobon rukom to kapor kam shu te ngang don live seconds winya sngu ye jingkren penkut ngan sedang shani ba dimin wing se ya ter si ba nari te ga jing penkut kolong ba kan ga jing ngan yo ga jing don omma kata water security kadai ga ba katanrai jeng ke jing man jing bha jing snong ki thau jong ki sor jong baro hi par kam ju ro ka jing ki ka jing yo ka jing kot ha ka kot ka khya te kadai ga bron kam tam kadai ga ni ka water security kemut ke water polisi kalau ada lupa tiga ni teh kajing ong juga ban penkut hi kalong bet nginya hapat tingkai ban pendek ko bas kawairu ngimde balik sahu yo ngi kerdu amni ban le sahu yo ngi kerdu ba bright to ngasukwa ban penken mau na kijing kren man ya mo baro kalong ba ki don sau santli ki bang ko ban hang ni mo ka baningkong kalong ba na ki existing water supply mo kawai ka bang haban page kalong ba ngin check leakages bakan num don kajing sep ya ko kata ni number 1 ka baar pan bangin tap ya ka rainwater harvesting nomor bagi don ki ladang ambakla apa Gujarat ba Rajasthan man
kila wara ke polisi ba kini basna yang thamai kita implement ya kata ba klam ka rainwater harvesting kemut kini mi permission na so hapo kani ka jala ka jungiru ngila di ban incorporate ya kata ba lesi na ka government bahkan encourage ke beliau lesi kan wara ki scheme ru banyarap bakin snai taki rainwater harvesting na ta ka balai pa ka badong kamlong ngong isu kren ya ka sarkar ngi kren chini stai ni ka dong kamru ka awareness sabide ba kaliang jongki ba kumno bakin nang kumong i ba amtamo kumno bangin nang penokam ya ka bat ka balai bat ka basau pat kadai ba ngin take care yakini ki catchment areas ngiro kam manyada yakini mo te bat ka basau pat kalong ba kani ngasim ke ba ngapet apo mulai mo apo mulai hadian hawar pu arpulai hadian upat ba uli ibit ngaban long utau ban pet ka ba kamet juga mulai konsensi ngastu ka gari ka problem dei tah mulai siki lengki juga dei ngapet ya ka snong mulai onang lapek ngelayat andai ngalap ba kadon kasus po mulai kadang kasus kabahia. In fact, just recently, government of Meghalaya kala sanction ya ketika new Shillong water supply scheme. Kajin semua kejongka kalong ban pendap ketika new Shillong area hati kila kapisa kila sanction kumba larangan bakal imak kan rius pa. Phase 1 tambah total kali kan rius pa keluar. Nei, you'll be surprised ngila ada le ngila ada underground mentala sistem tam kadon ka jaka po mulai ka bakham he banyak kate ka water source balada ngila bantap ya kata ka bah mulai kala pendap ya ka mulai baru away ban ni tang ka mulai lewat banyarap langi ka jaka kiba marjan tena kali yang jonga ngala le la ka jonga benta nata ngai trailang ba ka PHE department bat menta ngidang prepare ya ka la sabandep ban prepare ya ka DPR ban submit apo ka government namar nga sto ini hoy mo namar as an elected representative ngastu ba kare kamram ko jonga bani ke jing e jong pat ba tamakam kutno tang ban smutu ya ke jing e ke jong pat ba kadairu ka kamram ko jonga ba lada kadon kalan lada ba kandon ka solution to that problem te ngai kadon ka water scarcity po mulai bat keleng ki jaka ba kadon ru ka solution bat ngile kata ngi prepare kata bat kamam ko jungi kalong mentep percaka sarkar kasong para sarkar mo kumlokan le kuli ba bright baban ker artli ki ngi ki badan kamba ka banikong ay kalong ba kidor barsinong kin hapan trei rat ba banya trei lang bat ka sarkar om tam marway ka ar kalong ba nakaliang jong ka sarkar gidon kamba kita ka bai ki ong ka political will haban don jo kata kamon man trei na batau pat ba mo let's say yo kidon ski kenja kumbadon chukui ki jaka joko pertai kidon taki water activism haduk bagi pat ba kin hak ban ya ki na benta tang na benta ko but artli ki chingma ki bang ima yo ki jalong hang ne kalong kawai ba kata kani ka jing di ka long no ka kenja kumbalong ki mafia kum tu kan kini ki berus pa ki badon jaka ki la di palat haba ka sarkar kamla ban penbiang te kini ki la ban le kat bagi mon kapa arpat ka bangam kuat bani kalong ba kin introduce gini ki meter system ki ong kin ngin conserve de ki meter system ndrei na aduk ki post nam chua ki lale ka tu ka pilot project hang te hakiting road ngam bakla ne kamlong but dapet ya ka jinglong jingman jong gibreu jong isini economically te ban le meter system ngim la ban afford but ka bakhat duk ngak kuat ban ong ba ngide ban kan mau ya ka ni kai ka meaning jong ka kan ka kadon meaning kam dei tang ka to ka ka basuan ki pipe jongi gi bangi sat ngi sum ngi sle kadon kata ka jinglong jingman jong ka but ki khasi ngi don kata ka jingi dei ka bajan wa bat ka pat dalang ngi ken mawi kata ngin ken mawi ka jing koridor jong ka ru ko lesibon ba nari kata ang bala ya benrap lang baro mo la kadi ka ba kong fan ni di banang ban pendan kami ka long you have to use judiciously la nong mo teng tang ka ba nadu ba betakmat mo haduk ke basum kadi benlong kada ka jing thau kan kam dei ka ban chui mo nama ba ladang ngim la ban lem ta ladang ngidan makana la syai kita mo ngidan kita ki catchment area sebut kam kan nam dap hiku because ka population kan nang kiu si kiu kan nang nakoi ka snem nrei ladang inang ban pen kam hok ya ka ngin la hiru ban pendapat ya ki jing don kam ke jung kita
To ti ki jingkta ki bala ban ne slam jong ka jingkerdu ki long ki basngokya nak benta ka Meghalaya ki ban la banwan ra ru tang ya ki jingkta ki bajur nak benta ka rep karyang bat ki jing thau maryang badon jing im hinrei wadya ka jinglong jingman ha ka im lang sa lang bat ka yo ka kot bakelum jong ka jela wadla ki don katu kat ni ki sin jam ban shimkya ha ba ya dei bat ka jingkerdu ha Meghalaya ka jingla ban pentre kam ya ka kalong ka ba e kumta ke ai kebadan kam kalong ya kisin jam ki baya biang lang bat ben pinyahap ya kislem trekam ki badan benta ban pin biang hasor haringkat ka jingshim khya jong ka sarkar bat karu kom trekam ba punya ban pinya bet ya renti ya kitolong badan jingma ka shalong Sixteen pan ngai kuble ya kinong yishimta ki jongi ha ka episode iba Damien di Dor iba Bright Starwell Marbanyang I Dr. Banker lang Carmelim, bat iba bantili lang nari, bat nga ako blay pi kinong pe kijongi haduin yakin dopat ako ka episode. Kulay sibon.